Vice Chancellor ka School ba Northeastern Hill University NEHU Professor PS Shukla haka singtho ding ula Shim da ka shuti ka bakhat lai sngi ka basdang nadu ka khatsan hadu ka arf kendai terik nai wing arhajar arhusau haka shiti shaw registrar ka university Professor Shukla ula ong nakidau ki bomla kyar ngalami na ka campus da ka shuti earn leave EL nadu ka khatsan terik unai wing arhajar arhusau VC ula ong baka shuti ba ula Shim kan long nadu ka khatnyo tarik hadu ka arpu kendai tarik unai wing arhajar arpusau bat kabala ru ban penjelan syuk-syuk lada don kam ula ong ru baha ka jing bom don ke jong professor barang bat tam ke school ba professor N saha lane kiwe kin Shim ti bat khmi iki kam jong vice chancellor kani ka jing Shim rai ke jong kalawan long ru hadien baka Ministry of Education ka sarkar pedeng kala hukum ban penlong da ka jing tohkit halor ka jing keno persya ya ka jing penyat kam babakla hapo ka school ba NEHU da vice chancellor ka university kala don hapdeng ka jing khangdam namar ka jing akhi jong ki samla puli balayalam da ka Northeastern Hill University Students Union NEHU su bat bala kershan da ka khasi Students Union KSU NEHU unit kabala ne menta khatwei singi bandawa hiar shuki mardor ya VC kumju ya registrar bat deputy registrar haka step ka khat santarik naiwing nakaliang menteri rangba kejala ukonrat ke sangma ulalej banya kendu iki samla puli ki bapenlong jingyakhi haka phalau jong ka school ba kilami shibun ki jingya kran halor kani ka kam ngin saya kran hadien ong ukonrat haba kran shikilat pathai khubor haba kali halor kani ka jingwan ya kendu ka jong ya ki samla puli bapenlong jingyakhi bat halor ka jinglong jingman hapo ka school ba NEHU Lakban kedua baka Ministry of Education haka khat sautarik unai wing kalaong namar ka jingkhia halor ki mat bala kedau haneng la thau ya ka committee ka bakunthop ya ki arngut ki khot ki ban penlong ya ka jing tohkit ka babnia halor kani ka phang kini ki khot ki kunthop ya Professor DP Singh ubadai uchaman barim ka UGC kum uchaman ka committee bat Professor Dilip Chandranath Vice Chancellor barim ka Assam University Labtha ya kani ka committee bakan penlong ka jing tohkit halor ki jing keno persya ya vice chancellor ka NEHU bat ban IT ya ka kaipot hapo jong ka khatsan singi nadu ka tarik bala penmi ya ka hukum haringkar ki jing ai jing mut ki badon kam na ka bentaban penyait bet ya kini ki jing hapo ka school ba